Hagini ki sngi ngadang kren chapang ki laingot kita ki Mary ki baladon bat u Jisu wat hadu kapor kabakat do ka jong u kawai na kata ka de ka kemi kan I kumnoi la u jong u khun namar bakadon ka jinya dai ba u khun ba dai maka long kat ba long ja kat ba ja kala sno ba du trai bat kala bot ya u hadu ka kejat jong ka ding pna kawai na kata ka de ka Mary ka tengah u Clophas baragani ka sngi nga kwa ban kren ya kani ka weipat ka Mary bagata ka dei ka Mary ka nong Magdala ka Mary ka nong Magdala ngada sngungu palat ya kani ka brio namarba kani ka brio ka dei tang baka kala syubut yu Jisu bau Jisu u khat ya ka henre dei maka kabalabut hi yu Jisu namar bakalamat ya ka kamba haka jingim ka jongka kabamut kani kabut namar bakalayo mat ya ka kamba kabamut hi kada experience ya kata ka jingit ka jong try ka experience ni kalamat ya kata ka bor ka jong try ka jingim ka jongka ngini pet kendiat ya ka jingim jongka ni ka Mary nong Magdala kat kum ka jingya tu ka long baka Mary kanong Magdala ka dayru ka Mary ka ba kibriu kila kentat ya ka kibriu kila isi ya ka kibriu ki nyoben ya ka bat kim ken snap ya ka daw ka long ka wei namar bakalong ka briu ka bamlong ka tre ya ka kam ka ba miahap ni ngala ban ong ka dei ka nuti ka ba judi no ya ka jong ka met jong ka Magdala kadon ka jaka ka baju hiar kini ki ling ki jahat badang ta ki don ki nong tong dok kha lani kita ki business kadi ka port lani kadi ka jaka ka ba ya lumbriu bha ka jaka ka ba he yo bha ta ding ta kani ka kam jong karu ka he yo bha ha ka ba kum kata bading ta ka ju trei kani ka kam bad tang kata henry ka dei ru ka brio ka ba sha te ru haga bor jong ki ksot ki krai ka syate hau soitan bat ka trei kani ka kam bat ka syate ru hau baman bala ju penjenjar ya ka habawan kani ka bor jing dum kam tip breu kam tip yeno ru ka julen tau ya lade ka julen pat ya lade bat ka jingim jong ka shisha ka long ka ba kordit bat haga por baka ka pang haga por baka ka shitom haba kini ki ksut ki wan ban len shop ya ka dan meno balak ban ya rap ya ka kaju mensau kaju mong kaju shitom kaju kordit hadu kata-kata bat dan balak ban ya rap ya ka dan balak ban pen im ya ka dan balak pen khia ya ka ngadang mudur leksi kala ju lech sebapun ki breu ki nong duai ki nong pirat da ka baka khmi lenti baki kila ban ya rap ya ka Henry pause haga bakado ka syulut tan ka pisa Henry kita ki ksut ki penshitom bet ya ka bat ki ju penjenjar ya ka naga por syaga por ladang ipet haga baken jamen sim ka trei kene ka kam ngatip baka ni ka breu kam suk haga men sim kadon ka jing theli kadon ka jing sosi ru hapo jongka kadon ru ya kata ka mensim ka kwa ban laj na kane ka kam Henry kam laj namar bung soi ute ya ka sya penjenjaru wat haka met jongka sya penjenjaru haka ta ka mensim ka jongka uki ksut kilong kenrat ya ka jingim ka jongka ba ka juim ka jingim ka ba marway ka jingim dan ba ken snap dan ba smutanat ya ka rahe ko ka sngi kalai kendu ya Jisu but udai tang u Jisu ubatip katno kalayat lengba aga jing im ga jongka de u Jisu boy I ya kata ka jing pat ya kata ka jing pra ka dok nut jongka u I ya kata ka jing theli ha ka men sim jongka u yu I babon sin kam nang yo thia yo dem u yu I babon sin ka don mit kata ka jing sngo marway ha ka kata ka jing sngo melung ka jing sngo kenja wat hapedeng baka kaya don bat ki bayabon
Utrai upet yaka. But uyu iru bakini kiksut kiwan ban yale persyak yaka. Bakini kiksut kiwan ban penjenjar ga jing im ga jongka. But utrai uisen ai yaka ne ka Mary ka nong Magdala. But haga sngi ka baka ka Yeshem bat u Jisu. U Jisu tang shikentien u hukum yakini kiksut. But kini kiksut kimla ban yale persyak. Kini kiksut ki thu yu Jisu. Baraba Jisu hukum kini kiksut. Kini kiksut ki lami lot baro. Baga Bible ki thu nyau tuli kiksut. Ndai tang nyau. Ki don sa kita ki kenhon ki jongki. Kini kidi tang ki lidar nyau ngut. Bat kita ki nombot jongki ru ki babon. Ba dehing ta ki juan bat penshitom ka Mary Henry haga sngi ka baka Mary ka Yeshem badu Jisu. Kayo ya ka jing pelait luoi. Kayo ya ka jing pen khia. Bat ngangit kala kelon keram Hamadan. Bat kala kertat hang ta. Bat ki beri ki mudur pakan sayap no. Henry peleng. Kala kendit nang ta. Bat haba pet ya ka dur kmat jongka kala dur da shisha. Om syu tu ka dur kaba syate syakum tu ka dur kaba isen ai kaba isang sot. Henry onda haba utrai ulapen kia ya ka. Kalayo ya kadur ka batmai. Kadur ka bapo, kadur ka ba itanat. Bat kalayo ya ka jing penkia. Bat nadu kata kesngi. Namar bakalamat kat ya ka ni ka jing penkia. Namar kalamat kat ya ka ni ka kamba. Kalamat kat ya kata ka jing pelat. Kani ka breu kam shimla. Kaletno ya ka ei ka baka kalamat. Badeng ta da ka mensim ka jing sngongo. Da ka mensim ka jing iet. Da ka mensim ka jing IT. Kala bot yêu neu Jisu. Bat anu kata kesngi kala no sendan ruat dia kata ke kam nuti ke jongka. Ia kata ke kam ke jongka, ia ka bakala ju yo jing mentoi nang ta. Henry kala no ia kata ka baka snow bakalong jing mentoi. Namar kala yo yêu neu ba kam mentoi shu. Bau tau deu Jisu haga jing im ke jongka. Bakani ka Mary kadai makaken ke balawan ru haga yeng ke jongu Simon. Mshim la khot ia ka. Anda bau Jisu ulet syakata ka sinong jongka. Haba kala yo snow. Kala rung la ka rung haka yeng ke jong Simon Pharisee. Bat haba ka kala rung. Ka ei baka kala le. Namar bakala sungu palat. Namar bakala sungu iet palat yu trai kawan bat kada yam bakada do iki kijat ki jong trai. Kedok kadok. Ka yam kada jau umat. Bat dakitiki umat jongka ru kada sait no atiki kijat ki jong trai kada nyat unyu kli jongka. Kam kenshu ia ka dor jong nyukli jongka kam kenshu ia kata ka buram ga jongka kam kenshu ia ki ai baro namar baka kala Yeshem yau trai ka sngo ba kam dan dor ia shu ia ladi wat mshim la khot ia karu ka rung la ka rung ki briu gidang tharai be baka dei ka nong pop ki briu gidang tharai baka ka dei be kata ka theinuti hi gidang mudur be baka dang sa i kata ka ju hi ka kam ndem dan batip ba pleng kani ka briu kala kala dan batip pleng bagani ka briu kala tmai. Namar ba u Jisu ulale ya ka kamba aga jing im ga jongka. Padahing ta kalawan bat kala the ruat dia kata ka jing ubi no tau kiu dabi alabastar ka ba pensngo ubi ya kata ka yeng borok ka we. Bat ka jing ubi ru kam dei ka batat dor ka dei ka barem dor kala the lut ya ka ei ka baka ka don hau Jesus Christ. Bagani ka breu ka bada sngungu shisha yu trai. But hakahi am u Jisu hi u dei baneng kong haga jing im jongka. Tadeng ta kam khmi shu ya ka ei no trai. Kam khmi lenti shu ya ki kamba ka ba uun le. Kam khmi lenti shu ya ka kerdan baka kan yo lene ya kata ka jaka ka baka kan shong. Lada u Jisu wan hakabor. Kam khmi lenti shu kalah kelat nu kita ki baro namar. Baka kala sunguit palat yu trai, baka kala sungu palat yu trai. Kong dep situ, long kat balong jagat bajangan buat yu trai. Wala ka dey yang ngaban syak kan tait ru, wala da ka dey yang ngaban syak penyap ru ngan buat yu trai. Bat kala buat yu trai. Kala buat yu Jisu, wat haduk ka ding pernah. Haka baka yu trai, oi umla le esyu. Usngap shimla keren. Shimla ang laga jong ke shintur. Shimla le ka no ka kamba ru. Henry kam khmi shu ya kata ki kamba. Henry namar baka kalamat ya kata ka kamba.
haga jing im ga jong ka hoi ki wi ki senran ki kimi lenti bau Jisu un sabitar bu Jisu un sayele persya ya kita kinong ile persya gi jong u Jisu un sapen kelem un sapa ki angel ge jong un sapen kelem ya ke himarum bat kum ta ba un salong uta u nong yalam u ba hakli tam hakari bat kum ta ki kimi lenti begin yel ge jong ge shuki we un shong skamon we un yo shong shiga diang bo we un long finance minister we home minister ba kum ta gi lai kimi lenti kita gi ke baro bat habaka kam long kum ta ki baro khoi gi le phet lut yong an but kum no new try mdan hope shu yang ngi mdan jikarmen shu yang ngi la mudur bo un yele persya an re usngap jarman ban hadu ka jingyap le you shun but yung ni kilai pet lut barok gisenran dengan sungu ka Mary nong Magdala te kam shimla pet no try kam shimla pet no try walau try shimla le shui ka no kam ba u klem pen i shui ka no ka dak khla ru dai ka ong em ngan but bet yu ni try ngada sungu shisha yu try na ka banta ka ni Gabriel ka ni Mary ka nong Magdala hatu pi but yu Jisu wat la da pi sngo bagai jing e gi wan ka jing im ka jong pi pi buat ne miu Jisu wat la da pi iu Jisu kumba umle e ru ya pi Henry pi ken mau empat ya ka e bo trai la le nam ta jong pi deu trai u bala pelat ya fi na ka kti ka jong syaitan deu trai u bala pelat ya fi na ka kti ka jong baman deu trai bala pelat ya fi na ka kti ka jong baman ban na ka kti jong ka pop ban na ka kti jong ka jing perem ban na ka jing tim hatu fi klet no ya kata ka Mary nong Magdala kam shimla klet ya ka ke bu try la le ka jing im ka jong ka kata ka jing le ka jong try kala ne sebak ha ka dot not jong ka jing le ka jong try em kala ne ha ka dot not jong ka bat kamla ban klet shu ya kata lano ru bade hing tang kwa banong ifi ka ne ka sngi jagat baja longat balong ka jing im ka jong pi wanum pet no Jisu dei ma u bla le bhai ka jing im ka jong pi dei ma u bla le ki kamba ka jing im ka jong pi bat ngas ngau tanat ya kani bau Jisu shim la sakut sa haga ding phna lani shim la sakut sa haga ta ka lom jing tap u Jisu hadian lai sngi lai mit ula mi pat naga jing tap haga bor bat haga buram ga jongu hadu ba ki da lingo kimla ban mudur hadu bu Thomas u lingo ngam la ban nget bu tu Jisu banga ngayo i bula jat tu ka met ka jongu bula men saw na do na kli hadu kejat u bula meng ubla jaus nam baun im ngam la ban mudur bu ngam la ban nge juang kala pen lengo iki bubun han rega jing shisha ka long bau Jisu shisha ula mi pat ana kwa banong ye fi long kat balong ha ka ji im ka jong fi shakri nu try bula mi pat am pi ru pen mi pat na kita ke jing sha le ben ka jong fi ke jing sha ban ben ka jong fi na kita ke jing ship ting ka jong fi na kita ka jing khuslai ka jong fi pen mi pat kum ki nong job pada yang tabut yu Jisu wanum paidian na u long kat balong nget ha u yesno bat u don bat u long hasenda jang u hadu ka bakut bau Jisu ong rei tang kita ki biaine hadu ka bakut kita ken yo la em ki kita ki biaine hadu ka bakut ki biaine ban don bat utrai ki biaine ban sno bat u Jisu kita ken yo la em bangan duai nam ta jong fia kan ka por ka bamenta try nga duai nam tani ki khon ke jong me hang ne ka sngi ka bamenta go try ka bamen ker khu ba try ki num du men sim ko kan rat try wat try ha ba ki la ka ang shame ko kan rat han rei try kim shim lai i ka kamba han rei kin sngo tho ba ka kamba ka ba kraw tam ka malale ka long ka ba mem la pen im ye ki ko try me la pelat ye ki ko kan rat na ka pungkti ka try jong ka ni ka ahor ka ni ka perthai na ka pop na ka sang na ba pelat ye ki na ka kti ka jong baman na ka kti ka jong u syaitan me la pelat ye ki na ka kti jong ka pop me la ai ki ka jing ka babam jikut try kinum klat ya kani go try kin sngongu ya kata go try berbekin ya ibut ya me hadu ka bakut ablai namartang kita ki biaine hadu ka bakut kita kin yo lai im ang ka ktin ka jong me try banga da nget ta try Jisu ba e bagini ki khon jame kin ya ine bat me go try o shisha ke jingpen ki ke la ban wan shibon ka jingim re ka ta ka num pen shep ting ki go try o ka try ke jingpen seir ke jingpen smit ke la ban wan ka jim ka jongki and re try kin ya snot bat me go try hadu ka bakut ablai hallelujah bat kumba me malami
mi pat te try kini ki khon kin mi pat ablai haga jing pen thamai kin mi pat go kanat haga buram ga jong me ko try ya ka ba me men le ki kamba go try ga jim ga jong ki ya dwai ga kar khu try ni ki khon je me wei pi wei ba try kin nom smu du men sim no try kin nom su du lat chu try ni kin smu kot lat chu try Andrei kin long ko try ki banget hame ko pa. Try nga duai nga karkhoy ni ki khon jame. Wei pi wei kerteng ge jong Jisu. Amen but amen. Try nang karkhoy fi. Wanom sku kut lat, wanom sku kut lenti. Wanom sku du men sim, wanom sku ba hin arda tien no ni ban pai dien no Andrei to yai sno yai ne au try. Try karkhoy fi ngin say kan du biang pat aga wei ka por. God bless you bon. Amen.